kinong yalam ka kinhon kinong nya kali menta ka step ru ke le mi biang man ajing kaya ki khana school bekin pendan kam ya kalenti ya kijat om banya na ka surok ya kali namar ki kali ru ha kani ka jaka ki bon pha kinong lit nangon namar yo lab ba ki jingja ki basosi kinwan lab ha kanu kanu ka por kani ka jing kaya ki khana school kumno banya ka dei hadin ba kinong nya kali kamai ki lapen so sha ki bor penya jong ka Saint Paul Higher Secondary School halor ka jing penlong lenti ya kijat ki khana school ya ka surok ya kali ki ba ab jing ma uba Marcus Martin bude khat jong ka Joint Action Committee jong ka All Riboy Passenger Vehicles ya ka balai shimta bat shim kia lang da ki we ki khat jong ka kanhon ki ba kantup ya kinong nya auto bat kinong nya sumo ban pen sau tho kum no ban ya ha surok kani ka jing ai jing kai ka long ka balai shim kia lang da kinong ya lam shnang bat kham tam ki bor penya school jong ki artili ki school ki ba kam he ki bede ya lenti na lat mauro ki ba kantup ya ka Saint Paul Higher Secondary School bat ka Morning Star Secondary School kani ka jing kai ka long ban yada na kano ka jing ja ka basngosi ka step ka ba ngila ya simenta ya ka ka kamram ka ba ka All Riboy Passenger and Commercial Vehicle ki phang ting ki kelap kendok ya kene ka awareness program ka bangi ai ya ki kena school jong ki school ki bodon cha kini ki thang nanu Saint Paul Morning Star ya ka ba ka Joint Action Committee lamba unok ki kam juga ba bilas makri bulap tha engi bangin mi ban ai ya ka awareness program ya ki student ya ka ba en penlong iki ya bakin hapan penon kami utai footpath ya ba site kaliang kalomba hakapor bakin night school bat kala don ru ka sithi ka ba ya depa hakin exki bladap sha principal jong ka Saint School bat ka sithi sa kidor barsnong kata sa kidor barsnong moro bat nongpo bat kumju sha u DSP traffic jong ka Riboy Police teh ka step ya ka bang layo ka phone call na usaman jong ka JSC ya ka ba ulap tha enga bangan elam ya ka bangan yang hang ne ha lat school Saint Paul ya ka bangan hak ban kerpat ya ki kena school ban tha kom ka awareness ba ki kena school ba ki dei ban teng ya ka bakin hak ban jam sa school loba tei footpath kenang ba kan lait ka jing accident kejing sa tukho kali kejing mensau bat kiwe terter la penong hakijik sub school lo ti kene kecaka ke boros ba ko mangilai keren kene kecaka penhap passenger kene ki parking ru si benta bat asenda juga kene ke national highway na kita kedau kolong ba kidon sipun kijing donong jong ki kena school ladang ya keren tena mar kata hakijing don senang jong iba aran makri iba manbaha asim iba kraw lingdo elmonai bat iba Willy ba Akash nga yasim menta ya kijing tha jong usaman jong ka Joint Action Committee ya ka bangan sim ya ka sinjam kumway na kidukhat jong ka Joint Action Committee ya ka bangin sakri ka kam ya ka ba hoy kade kamram jong ka tang kulit ese la monong man penyai bet ya renti ya ban pek ya ka jing don kam ya ka ba kumlo ban batai ya ki student ya ka ba kin kiar na ka jing sa mo accident ne asa selat kali de kane kade ka kamram ka ba hakmat du kolong ka bangin ngin ai ka awareness program ya ki kimi ki pa bakin tip nakane ka benta ka ba ngi pesat bat ngi sam siki kolong bakin tha nalaying ya ki kun ban kiar ya ka bakin yai na ka surok ba ban pelong iki bakin yai na ketei ke footpath ka ba la thau kerbang nang tei na ka benta ka ba ki kun ki le se la monong kin light na ka jing accident ne selak kali lemut kali la monong te kata ka dei ka ba iwan man ka step nadu kasih baar tak hadu kena kasih palai bat ngangit ba
kidukot jong ka joint action committee nadu ki lokal taksi sumo ki bos bat auto bakin mi sekmat bakin wan ban long ki volunteers ban aya ka jingikai kum baki ong kata ka awareness program ya ki student bakin ban penlong iki bakin melin banyak na footpath dengan kadai ka kamram ko jungi le sila bonong hoi nyila bonong kamne kamram jungi kombang akan mene hanre ka kamram jungi kolong ba ngiha benmi sekmat ya ka ba ngilong kita ki beri ki basakri kampai ba imdei ban leran lane imdei bonong ba kane kam kadi ko po ka kamram jungi ka ba khaw kolong dai ka kam ka ba ngiha ben sim lara ki kimi ki ba la ki school ki along ki authority jo ki school rabodong ka police man lese hilak bun bun kam la bonong anrei ban kener ya kakti kemon ki kedeng lese kala pandai ka kamram ko jungiro kam sim lemot kolong ba tang bangibat ya ki pus hapo ki asem baper ngilong ki nombat kam anrei kakam ka ba ngihap ban miru kolong dai kakam ka ba ngihap ban ai ban ka awareness program ba ki kena bat kimi pa bat ki nohikai bat ki authority jo school ki di bonlong aware ki di ban ai ya kata ka awareness na banta ban like ya ka jing ka ba kimi ki pa ki nomngat ki jing lese la bonong baki kun juki kingat kata ka jingja accident ne cha salat kali kata ka dai ka kubor ka ba ngai ya ka ba ngawan hangne kolong dei long ba ka jing tha jong usaman jong ka joint action committee ba dinas makri kapulong nga bangan sim yang nekam na sudai bonong ku besibon ya ki kimi ki pa lese bonong kinong hikai jong ki school baper kamtam simpol monistar bari kimi ki paru ba kin dangyai trelang bat ngi ya bangin la ban kini sya ka perthai kolong ka ei kata ka cikik kini ka bangidon kolong ba ngihap bakli hala kajing bakli ya ka ba ingin tiar ya kata kajing penslur ki kun kiti pan penslur ki student pan penslur ki bahing asam ya bakin nomiai na usrok ba ya ba iban ya kusut lang bat ki kali ki ba lek bawan na kene ka surok ba kata kadai ka kubor ka ba ni ai sa ki pai ba sa ki bahing asam sa ki mi pa bat sa ki noi ka school bat sa ki principal bat ki headmistress dong ki school ba kata kadai ka kruo na kaliam joka joint action committee joka riboy bro kowe